Kani ke video na kapenta jong utebor utu ba pia ong ba ude ucipai ngatrai barok pilatip ke eba ukren na kapenta jonga ngam dan kamshu ban batai pi barok pilatip pili i apo youtube te hangme ngan ai kejuba piu ko ba cipai me kwa ba ke video jong me kan poi shanga bangan yi bangan jubab ya me kata kadai ke jingkwa jong me haba me kwa ngan jubab ngapa de ngan ong ye me ngam kwa bamin jubab kesong hakamon jong me ngam pha ye me bamin jubab kesong hakamon jong me ladam me jubab ngan jubab kala ladam me sngap ngarung at sngap namar bole hakajing im jonga ngam jukwa ban keno ne ban kedeuti ye ke personal jong briu ne ke briu te pisdang mapi kipai jong ke bpp ban kedeuti nga tengah haban jubab ye pi ngam dei ubriu ubanang ba ban kren ni ke tin kasi namar ngam daju melin than ban kren kasi hanrei ne kapenta ke jong me ngan persang ban kren de kasi kenang bamen so thu ba ngan ong yeme ka we lada medei utau briu bertof sisha anda mele jubab ye kene kijing kren jonga medei ban kren de tin penar kenang ba mengi sini ki penar kin ye so thu ba ye kijing kren jong me ngayro ya i deputy chief minister badan burom jongi naga benta ki kam ba jongi ngasham ba nadu ba ilalong mla ni ki be im shikini ki thai mila suk hakalai kawan namar balai kilamiat labahalut borok kilinti kisengke kisuro tingi ngisham bangila suk hakalai kawan nakata kada ngayro ye deputy chief minister jongi rei ini ba cipai pade iong ba omdei me i bale kani kada melak ban lek mame bale memna hoi ngai i ba me pen i de ko proof me ong ba kani ke scheme jong ka central manoba ban ra ekasne sa than jongi me ban ra mame ne ngan ong ye me ba cipai lada omdon imasnya bahalang dahar manoban le igini kikam men le mame hakajing batai jong me mesngeu ba me deyu bastat hado kata-kata lada me start hado kata-kata balai memlei pan skim mame trepen bahano ye kite ki surop ki badon hapo penongkram constituency kiba kajing snew amla suban batai daya ite kekali pada kekejat kamploi ke bayai ite kekejat ngayro ye ko sarkar naga benta kikam ba jongka ngayro ya i deputy chief minister jongi na kabenta ki kam ba jongi hanrei mame kum usipai mesosi mesngomong bangayro ya ke sarkar lada mesosi lada mesngomong bangayro ya ke sarkar jongi tele no mame ke bak perthai baro kaniro ya me lada mimla banle na kabenta ka jai riu jongi tisngap no jar wat nom kren ro wat nom bisni pihun bangayro ya ke sarkar na kabenta ki kam ba jongka lada mesngo ba medei sisa utau briu ubanang ubanar start hado kata-kata balai memle damame ya ka ei ba ka sarkar kamla banle medeu chipai kumu chipai ka ei mele na ka benta ka jai briu jongi to yutu lada kidon ki ei ki ba mele le na ka benta ka jingba ka jingmet jong ka jai briu jongi ngan panma be me pat ngan burom ye me ki police ki chipai jongi haba kilap ye ki briu ki ba krensi krensang seluti sesengking sesurok kidei ban kren ban ajing seneng ban hikai omdei ban kren kumpita kijai kenten hanrei mamepat me ong me deu sipai tangba me kemen ba ya baro kitu kibriu kiba komensi kiba komensang haki video jome usipai yu kumome nga yalade uno ubriu ne kabriu kiba komensi ki video jonga te ktin si ktin sang ngala blog lut nakame nga haj ye ki comment jongki bat nga block ye ka account jongki namar balai pe video jonga amdei tang mapi ki sans pa andre mut pampe baro ka perthei kin page ye ki video jonga me pade me kwa ba ki briu ki ne comment sang ye ki video jongme bamen kamai sibun balai mem yo tolop na sarkar nga i bat nga burom ye ki chipai jongi rei kum me ngam ngai ba me deu sipai namar lada me deu sipai menom kren dalai leiro kum kine ki jai kinten une ubriu ubapi khot uchipai uong yenga bangan law kane kutupia jonga bo unyo pe ngadang don snyo ngam don snyo shu nga pa de ladang ong yeme ba me dei u hijra law ko to ko patrun jong me bangin tip ba me dei u hijra ne mem dei u hijra kemut min law no ngam tharai ba men dei u snyang uban law yo ko patrun jong me ban pen is ka perthei ke jinglong hijra jong me de na kata kadaw wat mut tang na kajing tha jong me bangan law igani kutupia jonga
Lada medon kam hadu kata-kata, lada me kwa hadu kata-kata, bantip ye kecing long jonga, bantip bangadang don snyu dengan don snyu, wan hayeng jonga ken, ngan pen iye me, ngadon snyu dengan don snyu, hakli jonga. Kerdan sipai me bat, hanrei kecing long jong me bat, melong tik kumutu kuna, ubele kai bat ka ikseu hasurok. Ngatren ye ketukan news bangai i, ba kipai, jong ko PPP hakanong prem konferensi kirung syaka NPP. Baro pi keno enga pi ong bangadeu balarni pi ong bangadeu babatai start dai manga babatai start dai manga ba upload ketu ke video ki upload ki local news jongi balai bi keno enga ba copy ne ketu ke video bat keren pensai ki pai ba jongi seni setan jongi lada pi dai ki batof keno ketu ke news kai kabat pemi nongkong ketu ke video balai bi kwa keno enga pi ong bangalorni banga patai start nga patai start se ketu kadai gajing patai start jongana kadai ke ban sisa lada pi ong enga ngadeu balarni mapi kisan sepa Andrew Mudro pidai ki balor ni namar lada pimlor ni pinom tip ke ibang akren ngatip syai bat ngayo i kinong comments jong ko BPP kidon kumba sanspa Andrew Mud nagine kisan sepa Andrew Mud bapi yadon wewe ubriu udang comments hadu khatsan arpeutli ki comments marwai handrai nagine kisan sepa Andrew Mud ki babunhi kidai ki fake account dai ki original account pi kisan spa anrimut pi sai ong bahaya nga wat ju kran shu wat ju peni video shu ngim ju snotenat ngim ju kwa pan pei ik video chome nga kan pombor ye pi pe pin pei ik video chonga lada pim snotenat lada pim kwa pan pei ik video chonga blog no ek account chonga knang ba pin nom yo issue ik video chonga ngan ong ye pi deka ba sai blog no ek account chonga knang ba pin nom yo issue ik video chonga namar nga khamsna video nakabenta jongpi kisan spa anrimut ngasna video na kabenta ki khat saulak tamngut kinong thevut ki badon hapo ka state chongi ki perlok chonga baro ki ba page ki ne video lada don ka aka ka bang akren ka bakta e ka jing sngu chongpi ngakloi ban pan map na kabenta chonga wat sngu e nga ngamar ngamsim kren ne theu yeno ru ngakren tang na kabenta chong neu sipai namar balai uong hi nga pangadei ban jubab ye ka jing kren chong dei nakata kadau banga jubab ye kane kicing kren jumu hanrei nakbenta kachongpi kisan spa nriumut kinong comments jong ko PPP pila ban comments kat ba pimon nganamong ipi eero namar kane kadei ka kam jongpi pi happy ban comments lada pim ye comments pinom yo ye kutulop jongpi na ko PPP